Mynne ka nohphai sngi kata ka 28 tarik u Nailur 2024, katba ki seng bhalang bapher bapher jong ka Bri u Hynñiewtrep ki la leit ban ap hapoh ka Katling Suiñ Umroi, Ri Bhoi District, kiba ngi ju tip kum ka Shillong Airport, lyngba ki jingtip ba ki la ïoh ba u Shankar Acharya, u heh shit niam ki Hindu, un wan pynhiar madan ïa ka shot plane ka jong u hapoh Shillong Airport. Pynban ka la long ka jingpynshad shrieh ïa ki seng ba hadien ka 12 baje ki la ïoh jingtip biang ba u Shankar Acharya un wan da ka kali by road ban rung hapoh ka nongbah Shillong. Kumta ka seng HITO, Hynñiewtrep Integration Territorial Organization, kumjuh ruh ka Confederation of Ri Bhoi People ki la pyrshang ban khang kdong ba utei u nongïalam shit niam ki Hindu un ym ïoh lad ban rung hapoh ka jylla Meghalaya. Hynrei la ong ba kynsan kynsan la wan ka ambulance kaba la pynher stet bha haduh ba kim lah ban bat ïa ka. Bad shuh shuh la ong ki nongïalam jong ki seng ba lehse utei u nongïalam ki Hindu u lah ban shong ha katei ka ambulance, namar ba kumno yn don escort da ki 13 bad 14 tylli ki kali pulit tang ïa kawei ka ambulance, ba mano mano ym ju kham ïohi koit ïa kaba kum kane. Bad dei na kane ka la pynsuba jur ïa ki dkhot jong ka seng baroh. Bad shuh shuh ki seng ki la ong ba ka sorkar kan hap ban bah khlieh lada jia kaei kaei kaba sniew ha ka 2 tarik u Risaw 2024, namar ki jingkren bad ki kam kim ïadei ei ei ruh em. Namar la ong ba ka jingkhang lad jong ka sorkar jylla ïa u Shankar Acharya ka long tang na ka shynrong, hynrei napoh napoh pat ki long ki nongïarap ïa utei u riew shit niam Hindu. Kam don da kata kali le. Hadien ba ngi la wan nangta napoh airport Umroi ban ap ïa kata ka jingwan jong uta u heh jong ki shit niam Hindu ban pynithuh ïa ka masi kaba dei ka kmie. Hadien pat ki don ki paralok ki jong ngi kiba ai ïa ka information un wan noh by road. Te na ka liang jong ka seng ngi la wan mih sha surok. Hadien ba ngi la wan ngi la ipher ïa kata ka jingap jong ki pulit. Namar hangne hapoh Lad Umsaw ym don pulit shuh, la pynkynriah ïa ka gate. Hynrei mynne ha ka por ba ngi wan ngi ïoh information ba u la poi hapoh Bhamrioh. Ngi la beh noh na Umsning. Te ngi ïohi lai tylli ki kali ki don hangne ban ki ïeng ki kali pulit. Te ngi na ka liang jong ka seng ngi la suba beit ba uta u heh jong kita ki riew shit niam Hindu u lah ban don hangto hapoh ambulance. Lada ym dei kumta ngim ju ïohi koit ba ki pulit kin escort ïa ka ambulance da ki 13 14 tylli ki kali pulit. Te na ka liang jong ka seng ngi suba jur ba ïoh lehse ngim tip ka dei ne kam dei, hynrei ka don ka jingsuba pat ïa ka jingleh jong ka tnat pulit ba balei kin da hap ban escort ïa kata ka ambulance haduh 14 15 tylli ka kali pulit. Kata ka pynsuba ïa ngi ka seng bad lada ka long shisha kumta ngin sa ïa peit kaei kaban jia lada kata ka ïatra ka ïaid beit. Bad kaei kaban jia ïa ka state Meghalaya ka lah ban bthei ha kata ka 2 tarik. Kata ngi kwah ban kynsai sha ka sorkar, ngi ïohi ba ka sorkar ka kren na kumwei hynrei ka leh na kumwei, ka pynsuba sniew ngi ka seng. Namar ïoh lehse ka dei ka sorkar hi kaba ai jingïada ïa uta u heh niam Hindu uban wan sha kane ka state ka jong ngi lyngba by road. Te na ka liang jong ka seng ngi kwah ban ong sha ka sorkar lada ka long kumta, lada jia ei ei kaba sngewsih ha ka state ka jong ngi, ka sorkar ka dei ban shim ïa ka jingbahkhlieh. Hadien ba ngi la mih nangta na airport ngi la ïoh ïa ka khubor lyngba ki source of information kiba ngi ju ïoh na ki paralok kiba ju ïa ai ka information ïa ngi kum ki seng bhalang kiba don hapoh jong ka Bri u Hynñiewtrep. Te mynta hadien kumto kumba mynne 4 baje ei ngi la ïoh ka khubor ba uta u Sadhu lane uta u Swami u la wan ban ïoh rung hapoh ka jylla ka jong ngi lyngba ka entry bad ka exit napoh Byrni. Te mar mar wut wut na ka liang ka jong ka HITO hi ngi la ap hangne hapoh Lad Umsaw ryngkat bad kiwei pat ki paralok seng bhalang. Ngi la ïoh ban peit bha ïa ka jingïaid kali, ki kali VIP kiba dei ki 01, ka jing escort kaba ym dei kaba mlu mala naduh na Nongpoh, Umsning, Umtrew bad hangne ha Sumer bad haba ngi poi hangne ngi lap ruh ba ki don ki kali escort jong ka Meghalaya Police ki lai saw tylli hangne. Te kumjuh ruh haba ngi don ha kane ka por hangne ha jaka mynta shiphang u don ruh uwei u heh pulit, ngim tip ïa ka kyrteng ka jong u hynrei u pulit ba la dei u senior. lane high rank officer uba ap hangne uba don bad kita ki escort u ong ba phi ap u la jan wan. Kata u admit hi ma u, u ong ba u la jan wan, u la poi ha Sumer. Te ngi na ka liang jong ka HITO hi kum ki para member ki jong ngi ba don ha kane ka jaka ngi la ïoh ban check ban pynïeng hangne. Bad ngi la sakhi la jong ki khmat ba ha kata kali escort kiba la ju escort ki dei ki 01, ki Bolero lane ki Scorpio, kine whatever ki kali kiba rem ba rem. Te kaba pynlyngngoh ïa ngi kum kawei na ki seng bhalang hapoh jong ka Bri u Hynñiewtrep ka long ba balei ïa ka ambulance hap ïa ka ban escort da ki bun tylli ki kali police. Ngim ju ïohi koit ba ïa ka ambulance hap ban escort da ki police. Kane ka pynsuba jur ïa ngi ba une ngi lah ban ong u riew khylla uba wan ïa ka ban thaw ki jingkulmar hapoh ka jylla ka jong ngi. Ngi phah ka khubor sha ka sorkar ba lada une u ïoh rung ha ka jylla ka jong ngi, wat hadien ba ka sorkar lyngba ka district administration bad ka police department ki la pynmih ki notification ba kin khang lad. Hynrei lada une u ïoh ban rung ka jylla jong ngi, kan khie ka ding hapoh jong ka Bri u Hynñiewtrep. Mano ban bah khlieh? Ngin sa ïa peit kai ka sorkar ha kato ka bah khlieh ne em ïa kane ka ban jia hapoh ka jylla.